kubur kababahan na kabanta jong pi ay kani kanong ka step kababahan bat kasngi kababahan na kabanta jong pi baro kabanta ban ya prakat kadai na ka gospel Matius kinong ba sipo karkod ba arpo saw hadu lai puway kabanta jong ka jingkren kalong ba ka jingim jong pi kalong ka kordor shibun ka Bible ka yutu ba ya ka jingim ka bau blay la ay pi omdon bala ban kanino omdon bala ban penjot ya ka omdon bala ya ka ban bat ya ka blay ba ay u blay ba shim ka wan no blay kan le show blay bat ka ta ka jingim ka ba pi don ka day ka jing ay u blay bat ka bor ka shong how blay day alor gani bang kren spang ka jingim nga krani ki lightly ki benta ha ka jingim jo briu kata ka bau bleu don bor ka dei ka mensim ka ba omdan manu bala ban bat ban pensitom ban peniap ban pendu ya da ka mensim ka bau bleu IAP ka ba arpat gani ka met ka ba pau ka met ka ba pau ki briu ki la ban pensitom ki la ban set patok ki la ban torshore Hamtam na kabanta ka kerteng utrai dan ki besya set patok dan ki besya sempat sya syok sya bom bat ki bakum kita wat dan ru ki bayap na kabanta ka kerteng utrai bat ia katai kamen Henry wat la kamet ka yap kamen sim kam syom la yap setia ia kata uji suang ngim day ban shifting nanti segabar kabanta juga mek day ke jingmut je berkhan kaniru kalong ka bamla ia ka ban penjot do briu namar ke jingmut je berkhat ba kamen sim ka day ka beri ia ka ba ublay u control ba ublay tep bat komta ngimla setia ban penduno ia kata ka badon ha ka kti jo blay pen ban kamet kala ban shitam today Lord jong kani uji su ong i kani pi wat shifting ye kita ba penjot ye kamet bat ki bamla ban penjot ye kamen sim la da don bring jong pi ki ba don ha kata kalenti jong ka jing sha berngam berset la ne ke jing sha pen shitom ben la ne ke jing sha ka be ying be sem ni sha kren ben nam ta ka kerteng utrai pim day ban shifting kila ban kren ya pi kila ban sempat ban syok ban mai wat kila ru ban peniap andrei ka mensim kimla ban peniap ya ka dei kum tau u jisuang ni don kam ban kam shifting ya blay badan ka bor ban penjot ya ka met bat ka mensim shedujok la da ubrium shom la bediang yau jisu ha ka do anut kata ka mensim jong u on bread che ka dujok bom jiukot bat ya kata ka met kaba un seyok pat de met ka bakenja mensim wat ita ka met ru on bread no shedujok ka balong ke jing penjenjari ka met bat ka mensim shedujok henry ladangi la IT la de show try ngin yo e ka mensim bala khapat ba ka met kan jabeneng kom tangin im jiu nom bat ublay ka benta ka babot ang neu jisu kren uong hato om shom la di atli ki simying ar suka henry ki way na kiniru kinomhap no ha ka kendo klem ka jingtip ublay lene kinomla baniyap klem ka jingtip ublay lene kinomla setia ban penjot manu klem ka jingtip ublay blay kain kordor wat dia simying iba ka dor jung i ka tang ar pisa henry kim shomiap klem ka jingtip ublay haga tin nong way ka ong and not one of them falls to the ground apart from your father's will onam don manu bala ban penjot yakina kata ka jingtip jo blay te kumta u ong shishu jisuang wat yau nyu kli haga kli jong pi la nyau hang ni umut ban yutu bangim day ban shifting ka jing im jong pi ka long ka kordor kamtam ban ya ka simying
But come tam banya ka pertai barokaway. Ka Bible ko ong kan mentoy yo briu niyo ka pertai barokaway la daun du no ka mensim. How blay hi yo iba ka mensim jong pi ka kordor banya ka pertai barokaway. Komta nga kentuna ka benta jong pi ba pim day ban shifting ba pim day ka ban artetin na ka benta ka jingim jong pi ka long ka kordor. Kanom jia ka nunu ka besniu ha ka jingim jong pi pinom yap klem day por anam don ka nu ka bala ban penjot no ia pi klem ka jing tip ka jo blay but klem ka ta ka jing sumar ka jo blay pen ban ki don ki briu ki ba yat like na ka monu blay ki ba im lengkar ki ba im ga lentiu setan ka pertai ka di ka bam ka jing im ka bom day but bun sin ki ngat no ha ka ta ka jing bom sumar but ha ka ta ka jing bom don jing ya dashu na mar ki pet no blay ki pet no ha ka pop ki im ka pop bat komta usaitan ubadai bantu ban penjot ban peniap uyok lat ya ka ban ya lam ya ki wat syadu ka jingiap ka babam ciukot dei nama de ka down nam ta jong pi ki balangai wat shifting ublai usumar ya pi unyo yo snyu aga khle jong pi pi le se pim tip ka not liu snyu dan ka khle le se la pi dei ki kmi ki pa pim tip ki kun jo pi ka not liu snyu udan ka khle jong ki hen reu don way ubanyo bat ubatip biang utau deu blay batau ya pi bat ya ki kon jo pi komta kan ka jing ya tuang ne kalong bau blay kam la ban sumari ya pi ban ya ka ba pi la ban sumari la day u blay kam la ban sumari ki kon jo pi ban ya ka ba ma pi la ban sumari ya ki na bau blay utip ya ka in and out utip ya ka jing yam jo pi komta ka ba kot jong ne ka jing kren kalong what shifting na mar kata na ba pilong ki ba kam kordor ban ya kisim ying what shifting what are the tin yeng no joy yaro yo try yeng no joy shania tali ho blay pidan na ki jaka belong kim khat pidan na ki jing jong pi pidan ki nong shun saudong pidan ki ba kren persha ya pi pidan na deng jong ki jing pang jing crow ha hospital la ying asem pidan na deng jong ka ki jing sha knyot sha le ben sha pen sitom ben pidan na ki ba kom kita ki situation la de ki jing long jong ki jing em pen ban what shifting kanom jia ka nu ko besniu na bau blay onom sha baga nu ka besniu la ne ka nu ki jing yap la ne ki nu ki dong shun bakin le bom day pi na baga jing em jong pi ka kam kordor ban ya ki simying shibon what tang hartli ki simying blay sumar but ya piro on kam sumar but kam kordor mapi ban ya shibon ki simying blay unda karku toshan ya ho blay yeng joy what shifting long slur would dry would done but pi blay un karku amen.